Khublei shibun, khublei shibun, phi ruh, kumno phi long? Te khlaiñ, nga sngewbha kyrduh bad phi YouTuber bakhraw jong ka jong ngi. Phi bakhraw ruh ta te em phi shano. Mynta phi wan ne phi leit shaei? Nga wan na Mawjrong Shipang. Te nga ïohi ba hangne ka don ka, nga ïohi kumba la plie kane ka Soh Blessing ne mo. Nga ïeng namar nga kwah ban leh Soh Blessing ïa kane ka TVS. Te khyndiat nga ïohi ïa phi te nga sa kwah ban ïakren phi. Phi wan naei hangne? Nga te nga la don shane baroh shi sngi. Te ka jingthmu ka long ban shu wan khap ribbon hangne ban pynbun khlieh hangne. Hynrei ngan da la poi hangne bad nga tip ba ka hangne ha India dang don tang ar tylli ba kum kine bad kane ka dei kawei. Bad hapoh North East dang dei tang ka sien kaba nyngkong ba kin wanrah kum kine ki jait. Kaba mut na bynta jong kito ki nongñiah thuk thuk, ki nongñiah ar shaka ne kiba bun. Lada dei hi ban ong ban leit jingleit em, kawei ka jingdei ka jong ngi ka dei ba lada duh yn leh kumno shiteng lynti. Te khamtam lei lei kum kine ki jaka kaba dei ka lynti kaban leit ïaid kai na bynta shapoh Sohra bad kiwei ki jaka shane ne. Kum kine ki jaka ne ki la ïarap bha. Namar balei? Ki la ïoh ki nongïaid, ki nongleit nongwan, ki nongïaid lynti ei em. Ka mut ngin donkam khuslai shuh ha ita i bynta ba lada sniew. Ka mut ki la don ki nongïarap kum ha kane ka jaka. Ka daw thias palat. Yes. Khublei shibun. Yes, khublei shibun. Te sa subscribe, share, sa like, subscribe channel jong i Bah hangne. Ka jingpep, tang shu pep ting. Bah. Kynmaw, ma ngan ïathuh ïa phi tang la pep. Lada ym don ba subscribe ngan ïathuh i Bah. Yes, yes, yes. Khublei.